Hakenika mas bekut hinduai nakabanta pen klein borlang kars imyong bedon napadeng sistem hospital nakabanta I Zayan Maulong barake singka but nakabanta I Mary Magdalene Tkar berkunjung I Ifinian name Bandroy Tkar but nakabanta I Shai Rilang basayomoit kanang biduyo jingka jingkia Jimji ruai sang mas berkuit nomor kendai pulai. Haleluya, haleluya, Yesus Kristus lamipa. Ula jobya kajingnya, ya ukulang brod pasca. Dan ya roh ai ngujingnya Ukrisu kulang rolului Tadi lang produksi guna Man penyasu lauk ba Haleluya, haleluya Yesus Kristus lami Ula job ya kajingnya Ha kakateng ukpa badakon badamansem bakhod Amen Kajing e jong turai jong yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay lem bad kajing selok jong mansem bakhod kinon rengkat bad pi baro rengkat bad pi ru Kohan men kopara hakmat ublay ngilong kibru kibatulot ngilong kibru kibaduna habarok kiliang namar ba ngidai tang kijing tau kibaret kijing u den matakdaw ngi haban padiang yalade ken man keklemat ba shisha ngi long kibru kibatulot balang ba kijing duna kijingi ngi pensngus ngi yaublay habang ipen susi yoblay ngi du no ya kata kajing don rengkat kajing ubat ngi habang gidu no lane habang ngijngai no noblay kohan men ko para ngidu ya kata kabor kajing u ban ngi mlaken ban le persya ya kajing kajing jinjar ya kibor ksut kibor juman sembaman ne kajing pensyoy kibangi kendu ha kajing jengi tementa kasngi utra na pan kan mau yang abadepi ba ngidon kam kan bandon rengkat badu haman laga kelimat jong kajing jengi den matakadaw ha kane kapor kohan men kopara ha bang yuan sibenta ha kane jinglek niam kebukhoj kebekentang to ken ngen pen khoj ngen pen subai lade ai botrai langba kajing priang kajingi bang long kenang pop utrai unsai khoj agi pop jingi kenang ba mangi ngin long kita ki breu ki babidor ban simbenta ha kane gejingla niam berkum juru bangi long kita ki breu ki babidor ban pediang yu ha kajing jongi nga pla hau blay badon bor baro pada pi kohan men kopara bangala le pop subun da gejing perkat da kitin da kikam da gejing leklet da gejing le palat jonga da gejing le palat jonga da gejing le palat bakraw jonga namar gata ngakarpadia kamaria bakhoj kabaya sa gathe sati ya kangel berkirukoj pada pi kohan men kopara banduai nakabanta junga how try ublay jungi ublay badan borbaro unisne yengi mandalama pegi pop jungi unyalam yengi sha kajing bom jukot amen try can rat ublay isne yangi try can rat ublay isne yangi Kristo rap kono benim jangi benim yangi try can
rat ko blai snayangi try kan rat ko blai snayangi Kristo ma ko Kristo rap ko no penem jangi penem yangi Tongin yaduai Giduai na kabanta I centriful lingdo penlang banyo ya gejing kot gejing kia bat gejing e gejing kerku gejing blay ha po kaying kasam gejing e Giduai ru na kabanta I dabyang tiful kar musliman bama iru niyo I gejing kot gejing kia ha kamat bat kamansem berkumjuru ba inyo mat ya kata Gejing temu babha ha gejing em gejing e. Koblei me ubala penlong yagi pa jong me. Kinong yo benta ha gejing suspa jong me. To ai hangi ngi karpat. Ba ngin la banangu junam na gebenta gejing mi pa jong utrai. Da utrai jong yu Jesu Kristu kon jong me. Ubi imbat basan sya rengkat bat me. Ha gejing ilong kawai jong men sem bakut. Ublay junam la junam. Amen. Kajing pule na kikam jong ki apostol. Ha kitu kisngi Paulus ulami na Athen bat ulalej syakorin. Hangta ulalap ya uwei uju ubakerteng Aquila uba na upontus ubadang syuan na Itali rengkat bat kaprisila katengah jong u namarba u Claudius ulah hukum ba kiju baro kinmi no narum te ulalej kenduk yaki bat namarba utrei kajuk kajaj jing trei kum maki ulasa bat kilayal trailang namar kinong sna yengjan bat ulapen inia hak kasinakok man la kasabat bat ulakring ye kiju bat ki Grek haba usilas bat Timotius kilawan poi na Macedonia Paulus udang penlej por ha kabayalap da kabasaki ha kiju ba uta ukris udai ujisu haba kila persya bat keren benya ula kenter ya ki jain phong jong u bat ula ong haki kasnam jong phi kan long halor ki kli jong phi nga ngalong ubaloi loi Naduk menta ngan lech syaki gentil. Kumta ulami nangta bat ulalech syaka yeng jong uwei ubreu ubakerteng. Utitus Justus. Ubreu ubamane ya ublay. Kayeng jong u kalong markhap bat kasinakop. Crispus kayeng jong u kalong markhap. Crispus urang ba kasinakok ulangej ha utrai ma bat barok kayeng kasem jong bat bun kiwei kinong korin kibalayok sengaw ya Paulus kilangej bat kilayok baptisma kaktin jong utrai Sam kendai pupra nomor nyuspa prapunyo Nyuspa prapunyo Why you try rising right in my uleki kampala Why you try catching my kabatamai
aire utrai ubah kakula kula ayu Israel Rai utrai Rai jing rai temai Uleki kampela Debaro si berteki layoi Ya kabor bapeni buble jogi Ya risa da jingmen bertei baro Wayaro ya kenoyu play jogi Why you try Why jing why temai Uleki kampela Hallelujah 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 Itip mau Kris mar balam ipan na kajing yap Unom yap syu kajing yap kam don bor syu halor jong Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai don rain kat bat pi. Kajing pule na gospel bakoi kat kumu Yohanes. Kaburam hame ko try. Hakata kapor ujisu ulong hala kisenran. Satang kendiat por pin yoi shu yanga. Henry hadin kendiat por pat pin yoi biang yanga. Don kisenran jong u kibayong para maki. Kamut ayu kane kabau ong hangi. Satang kendiat por pin yoi shu yanga. Henry hadin kendiat por pat pin yoi biang yanga. Bat namarba ngalej syokpa kilayong. Umud ayu satang kendiat por ngimtip umud ayu uji sulatip bakilakwa ban keliu kumta ulong haki hato kadei kane kebapi ya keli para mapi ngalamud ayu da kebong satang kendiat por pin yo isu yanga bat hadin kendiat por pat pin sayo i biang yanga shisha ngong hapi pin salanyar bat pin sayam Henry kaperthei kan sakmen pin sasusi Henry ka jingsusi jungpi kan sa kala sha ka jinkmen ka gospel jong utrai ka jingiro yame ko Chris kadan kajing tu khana ke belengkat hakaway ka parish don way ubriu ubat temen na kita kipat rungit jong kata ka parish baro kipat rungit jong kata ka parish ki yoi ba une ubriu wala dah kajinglong temen kajing u wala kajinglong marway jung u don bapej don bakmi uim marway Henry man kasngi kiyoi baune ubreu ukmen upo samarki ule yakakam jung u baro da kata kajing hun mensim kim jui i kajing susi hakakmat kajing u lane hakabhaba ukren lane haba uyaj uyeng upo samarki ukmen lenter hakajing im kajing u kane kabaki nagi breu hapo kata kaparish kimla ban yamat yalade hakajing im jong kibaro den matakara hakawai gesngi rangba balang lenong unong yalam jong kata ka jaka ulet shaune urongba ulet kele ba pila mo bani thu yanga ka ka ba penlong ye pi ka ba pi amat ya kane ka jing pho smarki ka jing kaman kat ka ba pile kat ka ba kat shaba pi ya uneu tumen umla banjubab tak ktin ka jing u Henry ukner ka kti kicung hapo kepala usai ya kawai ke kot
baru ai ha une urang ba ubakeli u kane ka kot kadai ki badan lai teli ki jingtho ki bangi lap na ka jingtho ba khoj ka kantin ka badang kong ka baong kumne fret not, God loves you. Wat kuslai ublay uit yepi kabala sot nala shem na gospel jong Yohanes klanong khalai iwe. Nang tapat kakantin ka baar ka baune ubriu u pule lane ubu apla jong u ka baong kumne. Wat sngotlot namar ublay ubat yepi. Wat sngotlot ublay ubat skam yepi kabingilap nakasam sispa kandai pulai kalain ke basupo kakantin ke balai ke baune ubreu pule man kasngi habau khina ke jingthia lane haswa baun leithia ke baong kumne whatsapping ublei usumar yapi whatsapping ublei usumar yapi nakasam sispa arpawei kalain ke basan kine kilai teli kilain lane ke kantin ki ba uyo na uwe uleng do haba wan jungo yu kine kilai teli taki kilain ki ba yo na gospel kapan long yaw ne ubreu ban im ya ka jing im jung u kumutaw kristan hot klempe ba ka jing im jung u uyo mat ke jing e ke jing jar kumba manga ma pi ngi yo mat klempe bu ne ubreu uyo mat ya ke jing kuslai ke jing im klempe uyo mat ya ke jing duk ke jing kurdu ha ke jing im Klempep uyo mat ya baro ki kiba kane ke perthai ke yamat kiba mangama pi ngi yamat hanrai mentakas ngi ko hanmen ko parangi haban keli hato ngi don em kine kilai teli kilain kiba utra Ukraine yang apa de pi kumba Ukraine haune urang ba ubala temen ha kane ke jeka ko hanmen ko para yola se ke dek tangga jinge thukana ke bangaku aban pasyat epi hanrai kine kilai teli kilain kiba don jumut hadu kata na kebanta junga bajung pi namar ngitip kat bang gedang im kat bang gedang yaj hakana ke perthai kat bang gedang le ya ka kam ke jungi ladang adai uling do ladang ngidai kiruniam ladang ngidai kinong trai balang lada pidai ki kimi ki kpa kiba trai ha office kiba trai ha school ne kiba trai ha langkha ne kiba belasngi ne kiba shong hayim haying hasam lada dai ma pi ki knaret lani ki khna samala ki badan hage jing pule kan mau ngi kat bang dem hage nek perthai ngi yomat ya ke jing e ke jing jinjar ngi yomat ya ke jing kuslai ngi yomat ya ke jing duk ke jing kurdu ngi yomat ya ke jing pensoi baro hanrei ko hanmen ko para kine ki lai tli ki lain ki dei ban pan klan yang abade pi ki dei ban pan klan yang abade pi namar ublei uij yangi balai ngi haban kuslai namar ublei ubat yangi ubat triang ya kiti junga bat jungpi balai ngidei ban snot lot hake jing em balai ngidei ban bandon kata ke jing septing namar ublei upej ukmi uri uda usumar yanga badyepi koham men ko para balai ngi yomat ya kene ke jing kuslai hake jing em balai ngi yomat ya kata ke jing snot lot ke jing snot diau ke jing kuslai hake jing em jungi balai mangi ngidon kata ke jingting habangi yamat ke jing e ke jing jinjar balai namar ba ngi ngimdon rengkat bat ujisu ken mau mendagas ngi ujisu ukren haki senran ke jing haki apostol ke jing uang ba satang khendiat por pinnom yo isu yanga hanrei satang khendiat por pat pin yo i biang yanga ujisu umud ayu ya kinegi kendiat por kohan men ko para omdai kita kapor omdai kita kisngi omdai kita kiya lane ki benai lane ki snem ki bau jisu un leit na ke jing im junga bat jung pi hanrei kan mau jisu udon rengkat bat nga bat pi hanrei mangi ken ki bat leit no nau jisu hanrei ki mangi ken ki bajano nau jisu kajing leit ka jungi na kajing don jung jisu ha kajing em jungi kajing pet no kajungi na kading pna ka bau jisu lai la ne na kana kajing em ka bau jisu lai ka penlong ngi ban yo mat ye kana kajing kuslai ka penlong ngi ban sngap tulot ha kajing em ka penlong ngi bangin shifting ha ne kajing em hanrei ko hanmen ko para kan mau ngi dai bandon rengkat badu jisu ngi dai bandon rengkat badu jisu
Lada mangi ngidon rengkat badu Jisu klempep kajing don jung Jisu rengkat bangi kanang penklan yangi kanang aibor yangi. Hakano ken korkom kohan men ko para ngila ban penklan ya kata kajing don jungi badu Jisu bat kata kajing don jung Jisu ha kajing em kajungi. Tang lada manga mapi ngi persang ban ngi yaile bat ngi yaine ban em ya kajing em jungi kum ki Kristan kum kita ki khun ki jong blai. Ban persang ban penklan ya kata ka jinglong blai ha ka jing em jungi ka kata ka jinglong blai sa chisen ngi yai ban yala de ban ngi ha ban yai ban ha ka jing em ka jungi ka kata ka jinglong blai ka bang ha ban penklan yala de baro ki jinglong ki babha ki bau Jisu ulahi ka yangi bat ki bau la yangi lada mangi ngi em ya kata ka jing em ya ka jinglong blai klempep ngi nang yo ya kata ka jingdon jong Jisu bat ngi nang kla bat penklan ya kata ka jingdon jong Jisu ha ka jing em jungi ha bau Jisu udon kohan men ko para ngin dei bandon ka jing ting bat ngin nom yo mat ya kata ka jing sngu ting ya kata ka jing sngu tlot lene ya ka jing khuslai ha ka jing em jungi wala dangi yo mat ikene ka jing jar baro kita kin saja na ka jing em jongi kat bangir em ha kane ka prathai der mata kadau ko han men ko para to ken men dagas ngi haklan ka bakhadu bau Jisu ong ka jing sngu si ka jungpi ka jing sngu diaw ka jungpi baro kin sakalolong ka jing kemen lada mangi ngidon rengkat badu Jisu lada u Jisu udon rengkat bangi to ken ngin khabrip lagi jong khmat ngin duai ban ngin pan ka bor na Jisu bangin nang la chu ban pen klan ya kata ke jingdon jung ko bor jung men sim bakhuj hangi iwe peiwe baleng ba ke jingdon jung men sim bakhuj hangi iwe peiwe nginang la ban pan skam ya kata ke jingdon rengkat jung ibadu Jisu ka jingdon rengkat jung Jisu ha ka jing em jungi baman la kasngi en yoro ya Jisu Christ Jinam lai jinam amen. Tong ngin yang ngin plai la ka chong ka jingeng nga ngeng hau blai pa badan bor baro onong chau ka beneng bat ka kendeu bat hau Jisu Christ kun bamarwe jungu utrai jungi ya balapon naman simba khoj ya balakhana kamaria te soti bala shaleben hapo pintus pilatus la sanar pnai u la ya balateb yu ulayas kebayap hagasngi kebalai lamipat ni kebayap ulakiu sabneng usong sakamon ublay kupa badan borbaro nang tawan pat ban besar kebayam kebayap ngangait hau man sim bakoj hakabalang kathalek bakoj hagasing selok rekoj hagasing map ekipop hagasing mipat kadok pad hagasing embom cukut amen Lai spa repusan. Toduai ko para bagajing kenya junga bajung pi kan long bapdang huna kmadu blay pa badan bor baro To try yani
ki chung phi na ka ban cha ka jing ro bat ram bat ka chang ki chung ka jing man to yang i bat balang ba ko chung ba ro ka we ai ba ki jing duai jung i kin kiu shame ko trai rengkat bat ki ne ki jing trua kinya ba kum cha enda haba la pun khoj da ka jing isne jung me en pen long yang i ki ba bed dor na ka ban ta ki sakramen jong ka jing e kraw bor jong me dau Chris utrai jung i amen utrai udon rengkat bat phi to kan tu yalaki donot tong nang utrai ublei jung i da shisha ka long ba shong hok bat ka badei ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi ha ki por baro ban yaro yame ko kan rat han rai kham tam ha kan ka por ban yaro pendon burom susu yame na ba yo kres khulong brod paska jingi lakinya namar da ka ba utrwa yala ka jong ka la ka jong ka met ula pen pura ya ka jing knya barem ha ka jing shisha jong ka ding pna Bada ka ba iti yala de hakikti jong me na ka banta ka jing pen em yangi ulapan i yala de bau long uleng do kaduan badu kunlang brod jong ka jing knya namar kata haba ladap miar daga jing kemen paska ka pratai baro ka wei karisa daga jing yaro yame ki bor beneng ro bat ki kenho nangel ki ruai lang yaga jing ruai ka borom jong me bat ki pen bena klem sange Bakut to try, bakut to break it by, then bakut check it out, like a buron chombe. Why you sana shadro? Why you sana klem good? Why you sana you blame? Sana Shatron, Vayo Sana Klemkud, Vayo Sana Yublei Junon. Dasisha melong bukot kotrai katame jong gajing kuj baro. Namar kata ngikar pat yame to pen khoj pen kantang ya kine ki jing trwa jungi da ka pa yam sim jume kom kam jer halor jongki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukres hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula pediang ya ke jing sha shitom ula shim yokpu bat gbaingu yame ula kedia yu badalai hala kesenran u ong to shim Batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya ba NIT na kabenta jong pi ha kajukur kam endala yabam ula shim yakukuri badak baingu biang yeme ulai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom jukut ya ka ba en penmi na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngay Kata sin bangi pamdune hukum Bangi dia kade kakuri Iben na
trong mê cô tròn ta đã đủ mẹ nuông namar katra ngi bapan mantra ya kajing ya par kajing me pa chung u ngi trwa ha me kotra yukpu jong kajing em bad ya khuri jong kajing pen em ngi dai nguai dam namar malanyeu yangi kibabit ban yang khmat chung me bad ban sakri ya me da ka basngret ngi karpat ya me bangi ki bayo banta kamat bat kasna mukres ngi long ki ba lapan ya tele ka wei daw men sem bakhoj tokan mau kotra ya ka balang jong me kabla priang setelah kepertai dap bato penjana ya ka ha gajing e rangkat bat upoblio ukpa bako jingi uwal bat marwen yu bishop jingi ka kanhun ki bishop bat baro ki lengdo token maulem ru ya ki hanman ki para shenrang bat kanthei ki baliat ya da bakermen ya gajing mi pat bat ya baro ki balaklat no gajing isnei jong me to pediang ya ki sha gajing shai ka khmat jong me to isne yang ibara ngi kerpat ya me barengkat bat kamaria te soti bakhoj kakmi jong ublai ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro krukoj ki belapen sngo bahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalam ha ka jing imbom jukut bat banginiro bat pendon burom ya me daw kon jong me u Jesus Christ da'u lembat u bad ha'u kan long hame ubleu kpa badan bor ha ge jingilong ka wei jong men sembakut barok aburam berge jingero junam la junam amen kumbelah hukum yang ngi daw nong pen em bad kumbelah hikai ngi rektin blai ngi nod banong ko kpa jungi ba habneng kalong kabukoj kerteng jongme kanwan kahima chungme kalong kamon chungme ha ka kandau kumba beneng ta yangi mantra ka jungbam chungi ka bahala ka sngi batama yangi kerengkang chungi kumbang ngirongi ma bi ke belas new yangi badwat yalam yangi sha ka jingpan soy hanrei de panla yangi na ka bas new to panla yangi ngi karpat ko try na ka jing snew baro ha ka jing sbon chungme to ai jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dang ap khmelen ti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pat jong nong panem jungi u Jesus Christ amar ka jume kalong kaima ka jume ka bor ka buram junam la junam Kotra Jesus Christ may belong haki apostol jume ka jingsuk nga iepi ka jingsuk junga nga iepi wat pe jaki pop jungi hanroy ka jingai jong ka balang jume badha ka jingsbun jume to ai ka ya ka jingsuk bad ka jingatli ka wei kat kum ka mon jume mame ubim bad basan shar junam la junam amen ka jingsuk utrai ka dan barabor rengkat bad pi ro Tong ini terwa ya kada ka jingsuk iwei ha iwei pat ka jingsuk bat phi jingsuk bat phi ko kun lang bro chang ublai be baki dagi pa ka perte ko sang sang ya ai makalong inga ka jingada bat bersem Hakmi ukun lang brod jong blai hakmi ubakid na yaki pop jong kepertai suk yangi bala shakhat shakan ega jingkawai jong ukun lang brod
ko kan rat ngam syang hok ba man rung apo ka ying ka chunga han re shom tam na ktin ka man sem chunga kan sakya i kamat bat ka sunam Chris kan re bat kan yilamingi sha ka jung em bom jut kut amen.
hau bahabneng to ai bagi jengej kebamel ai hangi hau kun jong meu Jesus Christ wahan men jungi bat katleding jong kejeng spon kan kelang hagidanut jungi dauman sem bakoj kan kersiu biang hangi ya kejeng kermen bala kerku na kebenca kejeng wan kahima jong me to ai bagi jong me kan keladur yangi Shaganong lu langka bom ju song taj ban bed kisambai jong ka gospel to ai bakito kisambai ken penkladur na shopo ke jaj ben rew bad yak perthai mariang barok away ha ke jing kmelanti batikana yak beneng batmai bad ka perthai batmai hamala kibor jong buman laweng no kabrom jong me kan tan shan junom ai bagi jong jong jubilee kan kersu biang hangi ki program jong ka jingkerman ya ka jeng nut bagi tiar jikan serve happening ai bagi ta ka ju ka jeng kan pansap priang ya ka jingkerman ai jing suk jong nong suspa jongi setelah ka perthai same ko ble jongi bala kerku junom kan long ka brom bagi jingara junom Jungi ba habneng kalong kumukod ya karteng jungme kalong kumon jungme ha kandau kumba habneng yangi menta ka jungbam jungi ka bahala kasngi batama yangi karangkang jungi kumba ngirogi ma bi ka balasnew yangi badwad yalam yangi sha ka jung pansoy hanroi da panlaj yangi na ka basnew amen kublai kumaria ka badab da ka jungai Utrai dan bat pa bala kerku ya pa na pedang kentei bala kerku ya sok po chong pau jisu kamaria baku yok mi chong blai to duai na benta chingi kanong pop menta pada kapor kechingi amen kaburam hau pa pada kun pada mansem baku kumba kelalong kumba menengkong kumju menta pada barabo chinom la chinom amen tongin ya duai ko blai badan bor baro ba im jinom me ubapan thamai biang yangi na ka banta ka jing em bom chukot ha ka jing mi pa jung ukres to pan roi hangi yaw so jong ka sakramen paska bato the ha gidano jungi yakabor jong kane ka jing bam ba pan laj em daw kres utrai jungi amen Utrai don rengkat bat pi Rengkat Ublay badon borboro unkur kuya pi ukpa padukon bad man sem bakoit amen tolisuk iba sekriyo trai daga jing im babha jong pi Isung yau lei Nomor sispa lai Hallelujah, hallelujah, Jesus Christ, lami pad. Hallelujah, hallelujah, Jesus Christ, lami pad. Jesus, long utrai kendra, sim ka percaya, hallelujah. Hallelujah, Jesus Christ, lami pad. Hallelujah, hallelujah, Jesus Christ, lami pad. Aburam haupa betukun ham sim bakui. Baralong haba meningkong kunjung tau barabo jinam la jinam amen. En yara itrai Jesus Christ, jinam amen.